Hello paralok, phi khlaiñ ne kumno? Bad phi la kwah ïohi biang ne em ïa ka video jong i J Nongbri ba in ïoh ban upload shuh mynta ba shi ar taïew lai taïew namar dei na ka daw jong ka jingbun kam. Te hynrei ka jingrwai ne nga la don jit lai tylli ba nga la dep rwai te ngam pat ïoh ban upload. Bad nga dang sah ka video ban edit khyndiat. Te nga dang bat ïa ka por. Te ngan sa upload noh hadien mynta shi sngi ar sngi hi, ngan pynbiang shuwa ïa kane kawei ka jingrwai ba long sngewtynnat bha. Bad kane ka jingtem ruh ka dei ka jingtem ba la shna da i paralok jong nga i ba la kham tbit bha ban shna ïa ka track. Te ïa ka track ruh ka dei kane ka track ka kyrteng ka track romantic, te phin da ïohsngew bad phin da la sngew ynda la dep upload ïa kane ka video, ynda dep pynbit pynbiang. Phin sa ong ade ka jingrwai J Nongbri long kum khraw umdor. Namar ka track ruh ka dei kaba biang, bad ka sur ruh kaba biang, kyntien ruh i long ki la kham bha hi mynta, la kham leh kham bha, namar leh kham bha ruh kham bam ïa ka por. Artat sa ka video ruh ka kham bam por da ba nga leh ban kham pynitynnat ïa phi ki paidbah. Te sa ïa da la nga upload sa ïa peit ïa kane ka video jong nga, peit kan ïahap ne em bad ka jingrwai bad ka jing action ha kane ka video. Te phin da sngap tang ïa kane ka track, phin da sngap, phin da sngew malung bad phin da sngew synei bha ïa kane ka jingtem kaba kham pher na kiwei ki jingrwai kiba nga ju rwai barabor. Te ha kane ka jingtem kaba kham long release bha, kaba sngewtynnat bha, phin da sngap ïa ka dkhot ruh ka biang, ka chorus ruh ka biang, bad ka lyric ruh ka biang hi, kam da miss re. Te phin da la sngap ïa kane ka jingrwai, la dep upload, dep download, dep upload ngan ong. Te phin sa sngewtynnat ban sngap ïa kane ka jingrwai. Bad nga kyrpad ïa phi ki paidbah ba phi ïa kyrshan ïa nga na ka por sha ka por, te sngewbha ban ïa share lang ïa ki paralok jong phi, bad ïa subscribe, ïa subscriber lang ïa kane ka channel jong nga, khnang ba ngan nang lah ban pynmih shuh shuh ki jingrwai kiba kham sngewtynnat. Te ïa ka jingrwai kaba nga la don mynta lai tylli, te mut kawei lei lei ka dei jingrwai Jipe kaba sngewtynnat bha, namar ha ka pyrthei Jipe mynta bun ki briew ki ju rah pisa shuh da leit ïew leit hat, ki la shu ïa send beit da ka Jipe, namar pyrthei mynta phi la tip ka dei ka pyrthei Jipe. Ym donkam re ban rah pisa, na jngai ha jngai shu pynher beit na suiñ ha suiñ ka pisa. Te khnang ba kan pynsuk. Bad ha kata ka rukom nga ïoh ka jingmut khyndiat ïa kata ka jingrwai kaba nga shna, nga shna ha kata ka rukom. Te ka jingrwai Jipe lei lei te phin ïohsngew nga la rwai haduh 6 minit ïa katu ka jingrwai Jipe. Te ngan sa ïa katu ngan sa upload noh mynta. Hadien shi taïew mynta ngan sa upload noh, te mynta ngan pyndep shuwa te kane kawei ka jingrwai kaba nga, kane ka jingtem kaba nga teh lang mynta ha kane ka kyntien kaba nga pynsngew sha phi ki paralok. Te bad nga kyrpad mynta ki jong phi lada phi kwah ban nang ban rwai, lada phi kwah ban rwai, lada phi kwah sa phone ïa nga, ngan sa ai number phone jong ine i paralok jong nga iba nang ban shna ïa ka track, sa phone ïa phi bad ine i paralok jong nga. Te in hikai ïa phi ban rwai, bad in hikai ruh ïa phi ba phin nang ban tem, bad ba phin nang ban pynbeit ïa ki lyric lane ki dkhot lane ki chorus. Lada phi don ka jingmut ba phi kwah ban nang ban rwai, sa phone ïa nga, ngan sa ai number phone jong ine i nongshna jingtem, in hikai ïa phi ïa ka jingrwai bad ki kyntien bad ki chorus na dong sha dong. Ym donkam re ban rwai bun, rwai tang khyndiat khyndiat ruh la biang, in sa pynleh, in sa pynteh ïa phi haduh ban da, haduh ba kan da dap kat katu ka jingtem kaba phi phah ban tem. Katno katno minit, 4 minit lane 3 minit lane, ïa phi in sa pynbeit bad in sa pynbha ïa phi, in sa pynbeit ki kyntien jong phi baroh lada phi kwah ban nang ban rwai. Ha ka por phi dang sdang ban rwai, phi hap hi ban kham leh sa ba khyndiat khyndiat. Te kham bam por hi, te nga ruh mynshuwa por khleh ban rwai, nga leh kumta hi, nga rwai tang chorus khyndiat. Kumta nga la lah chorus, dep chorus nga la off noh, kumta nga la save noh, dep save nga la rwai biang pat sa ka dkhot. Tang shi dkhot katu la save. La pynbeit hi tu i paralok jong nga. Te lada phi kwah ban rwai sa phone ïa nga. Ban lada phi lap ban, lada phi lap por ban leit hikai ban tem lei lei, sa ïa leit lang bad nga ruh lada phi kwah ban dang ban tem. Te nga lada ruh nga pat leit de ban tem namar nga dang ban ka jia ha jingbun kam mo ngam lap ban leit. Te lada phi kwah ban nang ban tem ruh in hikai phi haduh phin da nang. Te long sa phone ïa nga, donkam hi ka bai sha mo mala te i namar ba bapli mo i la hikai ka dei ka. Ka don kam ruh ki stuk em ka don beit ban donkam hi bai sha mo mala te. Te sa shu phone beit ïa nga ngan sa ïathuh ïa phi ïa ki jingeh baroh khoit, ba lada phi kwah ban hikai ban rwai, lada phim lap por ban leit ban phah hikai ïa i ba shna trak ruh ngan pynhikai ma nga ruh ïa ka jingrwai. Te ka jingtem nga shu phah shna ba ïa te i paralok jong nga. Ka jingtem kano kano ka jingtem kano kano ka jingrwai lada phi sngewtynnat hi ban rwai ka jingtem lei lei wat khuslai re namar i la lut ban shna ïa ka jingtem namar ka bai shna ruh kam da dei ruh kaba heh. Ka rit namar ba i shu shna da ka mobile. Bad kawei ruh ita i paralok jong nga i dei hi khun baduk, i kham sngewthuh jingmut ban ïakren bad ngi ki para baduk. Te tang kine ki ktien paralok sngewbha ïa like ïa share bad ïa subscribe lang ïa kane ka channel jong nga. Khnang ba nang lah ban pynmih shuh shuh ki jingrwai kiba kham sngewtynnat bad ki video kiba dang kham itynnat ban sa mih nangne shakhmat. Te tang kine ki ktien, khublei shibun. Te ngan ïathuh khyndiat ïa ka history jong kane ka jingrwai. Te ita i samla jong nga i don samla arngut bad nga nga dei u khun baduk bad uta uwei u samla jong i pat u dei ba riewspah. Te i ai daw ïa nga i ong ba na ïing na sem jong ita i kynthei kein i ong ba kim suk ïa nga namar ba i kwah ban wad u ba riewspah. Te nga ruh ai ïa khlad hi da kaba suk namar da tip ba ka jinglong jong i kwah ban wad u ba riewspah. Te nga u khun baduk ym donkam ban long kum ong i ym ïahap jingmut mo bad nga u khun baduk. Te i wad u ba riewspah te nga ai kylluid, nga ai kylluid ha por ba ki pan ïa khlad ïa nga, da tip ba i kwah u ba riewspah mo. Te mynta ynda i la ïoh u ba riewspah pat, kata ka spah ka mut ka shit kylla kein ïa i. Te ba ka shit kylla pat i kwah ïa nga ban wan phai biang sha nga, te nga teng ong em, shen la lait te la lait. Ngam kwah shuh ban wan phai biang sha phi. Te haba ka shit kylla ka spah nga ong ki kwah ïa ka spah te mo. Khlem da trei shitom, khlem da lut da ka umsyep la jong, khlem da lut da ka bor ka sor la jong nga ong. Kan ym myntoi aïu ïa phi ba phin phai kylla sha nga, te nga teng ong ngam kwah, shen ba lait te la lait. Te nga ong sngewthuh hi ma phi haba phi kwah ban mad, mad ïa kano kano ka jingeh. Nga pyllait kylluid hynrei mynta i mut ban phai biang sha nga, hynrei nga tong em. Nga ong bad kut bai ha kane ka jingrwai kaba nga rwai. Te ynda la dep upload ïa kane ka jingrwai, ynda la dep pynbeit pynbiang lut te sngap ka jingrwai kaba kham sngewtynnat shuh shuh kane ha ka jingim jong nga shu ka biang bha. Te sa ïa bishar phi paidbah ynda la dep upload ïa kane ka video. Bad lada phi itynnat sa ïa comment, bad sa ïa like, bad sa ïa share, subscribe, bad kumta ter ter. Te tang kine ki ktien, khublei shibun.